What Hapdeng ka jing the jong lapbah bat ka jing Syllad ka leer ka bajuri ki babon ki benta jong ka jilla na maru cyclone remal penban ki kam khaii drok kim shimla shong that satya kani kala paru hadian ba katnat ANTF ka East Jante Hills haringkat ki pulit na po Lumshnong police station haka step herngap jong ka abu prata rek jemang kila yoban kurup yo drok heroin ubakya hado south pa sanpu program bat kemno yo we ubre ubadon kiti Nakaliang Superintendent of Police ka East Jante Hills upentip baki bor pulit kibla penlong ya ka jingpen upstrip kila yo ban batno ya ka we ka night super bus ka badon yu registration number AS01FC8299 ha ka por kumba shibaji shteng min step ki pulit hadin baki la penlong ya ka jing talasi kila lap hado sapu artili ki song sabon ki badon ya ukinja powder na we ubre ubakateng Abdul Kudus Laskar ubadai na po kachar Assam Hadin balale ya kata slashem ba ude drok heroin ubadon ya ka jingkya ka bahdo south pa sanpu program ki pulit kila kemno ya uni ubriu ba register case persha ya hapo ki kendon jong ka NDPS Act ba ka jing toket kadang ya chakman